Kaseng Henyu Trap Youth Council seng kemiya po gajian lamu Presiden ubaroi ku Parsenrem, General Secretary Rempor Saibon, Vice President Badan Boklang Kerlengdo, lembat kiwi kini lambat kedekat, hagas ngi palai ke arpolai tarik jemang ajar posau, kalahir kansan celum serbe, bat penprai ki yingsa beany, ki badan kumba prapau hadu sispa ying, kene kejilik penprai ke HWC, kade hadin balakut no ki artayo, bakal aipore katanat Shillong Cantonment Board, ya kabor penek distrik, badai katanat pulit, badai menweng no ikibreu, ki badiru ki barjela ki basa be anya ketika jaka ubaroi ku Parsenrem Presiden habakren cakila patai kubor ulong bakaseng HWC kalali ben praik tiki ing sa be any tak bahu kumru ikti ki barjela bakim desu benang syong dangsa baladalap kaseng kansawan biang man kendang ulai turu bamenta kasngi kirkot kaseng kidapan pratang daki kiti henry la dalap bakandang jakumne kasengi kan sapanan kam daki tiar ban pra barak ne kasngi ke HWC kapan krel paru da ke JCB ban praik tiki ying ubaroi ku paru ulai turu babun ki ying kim don breu hari kaseng kelada ban pralut kat baik itu giying ki badan breu kaseng kelapa mino naga bapalum sukru iki tiar kitar kram dadan kano ke jimpan kelumar lane ketakti ya ki badan ke jaka Tari dan Sian. Kalian jom kaseng mentah kesini, kinong ilam jom ka HWC seng kami rangkat kikot na Shillong bat ki unit bagi circle kiba markat bat ka sor Shillong. Nilai ini banlet ni apa belum serbi. Kumangitip na kalian jom kaseng mentah jam don si benai bangile banjure badlap iku tibri kiba song bean yang tu jaka kidon gilong yeng rapo do sispa teli. Hadin kata ngilalik bani kendu ya kibor badai pet ya ki district administration ya DC kumju ya deputy chief minister ban penpa ba kidon gini gibri ki basong bean ya kani kajaka ndai tang bagi song bean lembak kajing lek khenra kajongi ya kini gisni ya kinong de ya drugs niyo lum mi kijing tip ki babun ba ka epicenter la ne ka pedeng kajaka pedeng ka bami ba supply ya drugs sang ni apo Shillong kadi kani kajaka nang ni namari kini gibriu omdon betep omdon babu jingken kiwana gilet syai kidi gimana kanu gari nakanu kajaka tekmut kiyo le akat bomon ki supply drugs ki penjat ki konsamla jo kajak benre wajong ni tehadin artayo ba nakaliang jo district administration kalawan menjurim
ringkat lang bat ngi kalayui da ka basay u ADM mu buana to kasngi u CEO jong ka municipal ki brio jong ka cantonment kilalap da ka basay bakini ki brio ki syong kisa ang nega jaka ki syong kisa be an ndei tang kata ngitip syai ba ki bor pulit ro kitip ba ka jing jelai jong drop sang ya po sor slong ka dei ka bami na ka nega jaka ngilayo jing tim bahadian mana kalian jong kaseng ilawan hang tikisngi banwan jurep banwan lang bat ke district administration kini ki brio ki badon penta ka ba khayi u drop kilapet na ka nega jaka nang iyo jing tip ba menen gasngi kilawan pai biang namar ki perkat baka senge chwaisi kan sulong kum ki wei pat ki basu he tangkania he tang ka ktien ngimle ya ka kam tingi kwa ban peni sa ka jai ben reu ge chwaisi kam dei ka bahe tangkania kam dei ka bahe tang ktien rengedon ka mensiam ro baladangi kwa ban le ke ngi hak ban le halor kata kanong rem bang iyo jing tip bagi don kini gibri bakhai drugs ki bawan menen menta kasngi ngila penban bangin le chakani ka jaka bat da ka jing ngilada ban dawa nakaliang da district administration bakadai ban penpra ring ngila ap mentala artayo nadu bangile ya ka joint inspection nangim sim layu i kanu kadang wala ngila persang ban pharmacy UDC ban clean UDC kai ka status jong ka inquiry usuong pentip yang iba ngin sa update ya pi ngin sa pentip ya pi retat adu ni clip ma ngim sim layo ya kanu ka update halor kata kanong rem nakaliang da ka seng ngila sim ya kani ka senjam bangin le hi daladi ban penpra ya kini giyeng gi basyong basang ni ban ongro ik tigibri gi badan tu bakim dai syu ban syong bansa ndei tang menta kasngin re nakaliang jo kasengin bud din ru baladaki wan mansa ban syong bansa biang ngin sawan biang sa sisian ban penpra bat ngisngo ba menta kasngin wan da ka bormet tang da kikti tang da kidiang re haga wi pat kasian lada ka sorkar kam shim mi kanu senjam kan ma ba GCB kala yang lepa menta hang ni hajaka ngim shim la pendon kam ya ka ngikwa ban pen kan maru ya ka sorkar balada deyu kun kasi kara lada deyu para do parasna mu jongi lada tamput tang shimitar shipot arput ka sorkar ka bor kantonmen ka kloy ban ra igi GCB ka kloy ban jenrat igi dukan gi jongki ka kloy ban jenrat igi yengsa gi jongki daga jingkeli ka longba balai pat igi poiwe balai pat igi ni gibre gi bang nyemtep na kiwan le ayu hang ni ki le iki kambean ki ba fero ki ba penjot ya ka mendri ko jongi balai ka sorkar ka shimpor mata shibanai banle sya ka sorkar shikibor ki badai pe ikini ki jaka khantam ya ka cantonment ngilayo shibun ki report baka cantonment area kadi ki jaka ki ba pe ka cantonment ki jaka ki ba bun ha ka jing thai bra ngile ka to basni po mau ba atu ka snong ba don hang tu ki dorbar snong nang tu ki ong ngi ba kini ki bri ki ba yadi ki badil hau drugs kim hap hapo ka jing pet jing kmi jong ka dor bat snong re ki hap hapo ka jing pet jing kmi jong ka cantonment buat tingi kwa ban keli jing keli bat ban ong ya ka cantonment buat balada ma pi phim la ban le eng ni kam kan ma bagi choice kanom shong kanom ngam ngin sale ke ga badon kam ban le bat ka khobor ka basha sa ka jat ban ri kolong bagi choice nang ni syakmat lu kumbang ilong ngin yale ngin om sange bat yala ka jong gari ya ri la jong ngin ri kendong kata ka dengan mutu bat ka jingkwa bat ka jingtrang jong ka HYC bat ya kata ngin nang yai pendap nang ni syakmat lu ngasuban ai khublei ya ki pat ba nong shong snong jong ka jai mri nyotrap ki ba ai men siam yang ni bat hoat menta ka ngim sim la khot ki pat ba kumbang ila pen bana to sngi ringi ong ba ini di kami berat ibatang gi sipai jong ka HYC na keleng kabriu nyotrap kila ban pendam om dai na keleng menta ka sngi nang wantang ars saus pa dusan spa ngut rela dengi pawan ya bro kari belum kasih bajantia ki sipai jong ka HYC gi don di pau haja tingim don kam adu kata-kata tiladangi khot le upat ba kila ban poi di kilang tik banle yu banle tang ini kami beret re nang ni syakman lada don pat ki kam ki bahe ki bangi don kam ke jingerap jong pat ba ke HYC kan sak khot jepi kim dai ban snoi ni yos ni so thu bagi pat ba kila ban ong ba bale ke HYC ke klam khot lang yu pat ba bale cheni jaka re ini di tang i kami beret kan ma ke jingele jong ka jai ben riu kam pat kod ini di ijing sedang i beret ban nang ni syakman ladang ilap iki beri ke besong bean apok ke ri ke biye ka jongi bat kile iki kambean ke HYC kan sa shim ke senjam ka bakam ka bating bat ata ka pol lada don kam yo pat ba ka jat beri ban mi ngin sa khot mangi yepi ngimla ban tip kani ke jingle ka jongi ka sorkar ke igarai ka bakala ban shim ki bor pulit ke igarai ka baki gila ban shim ringi ong tangga wingi so thu ba ladang yang ban yadai ka jong ka jat beri ko mangi larai ban syakri la ka jong ka jat beri da ka bangi shim ke kintin kular ke kintin smai hakmat nong bu nong thao hakmat jongki khot jong ka jat mri ya katangin pendap ngim tiang ngim ri ngilale ya ka kam ka ke badai ban le ka shong sa ka sorkar ke ba ka dai ban le balada ka kaya le kum kini jat kam ban ai men sim ya kini poi wer ki poi poi hap ban shong ban sa bean yang digari ke jongi ban le ki kam bean ba fer kan ma ba ke HYC kan nom shong klikti bat kan pen i de ki kam tetang de kini kentien kuble shibu kana tali kumbang long i menta ki yang ki badon ang tu ki don prapo ki pi prapo hadu shispa
Ti ya kita kat ke bala ngila dep pen pra ya ki yeng ki jong ki bun ki yeng ki badon nang tu kim don brio ti ya ki yeng ki bom don brio ngila pen pra bat kumbang ong epi ngim sim lakta ya ki brio ki basong basa ang tu ki don ki brio basong basa ngila aila ti ki bakin sei ki tiar gitar ki jong ki ya aila ti ki bakin mi nang tu bacaka da ka baong ru ya ki pat bakim de shu ban wan thai ki so thu bakin ki brio ru ya ki so thu baki shong ki sabe a nya tu bacaka tingi kwa ban ong ru ya ki sobha mi da ka basong namari phim kwa ba sa tangkat nu ars ngila da ngilap ba pisong pisa biangin sawan da kapor ba hata kapor la da kami nu nu jingja ka bosofi na tharai ka jingkit klik am de yangi kan de ki bor sarkar kan de ru kitu ki briu ki bale persyai ke ka bangi ngilap thai na kaliang ka jongi na du ka singi wasdak ngimsim la song than ngilawat ya kidon ka jingong jong itu ki briu bangi siu bai wai ngisiu belai Nrai ngilai kendu kita gi briu wat ki ba ki keno ru kita gi briu ki ai da ka jingtho yang gi ba kim sim la sim yang ta ka bai wai ta ka bai lai ti kuma kalong menta kam de ka kamram go jongi ban wat jingtep lada ka de ka kamram jo ka district administration ka de ka kamram jong ki bor ki ba de pet ka ka cakala da don kumu tau briu ba pen snabe ani gitu gi yeng kamu kita gi bor ki de ben sim kam yo tau briu bale ta di ka kumang ong i kumba ka ki bor sarkar ki don bentalang gini ki kam ki ba lebean bat kabar galong ba ki bor sarkar ki jongi ki noelam ki jongi ki sim sting pala ikinu ki kam ki bayat ku bat ki beri bana ba ngimtep kala bande ka daw ba ki de ki bot bang jongno ngimtep kala bande ka daw ba ka jingmi na ka jaka ka pisa ka mami na ka jaka ka de babun lese kala bande ka ki bor sarkar na ki bor ki bade pe tu jaka ki don ka jingyo nong na ka jaka tengi kwa ban kren na ka basya ngim kwa ban ya ka kam ka ba sarkar ka le na kam le de ka kam jo ka HYC la na kalap baki don ki jingle be anya nu jaka po uput sam jo ka beri nyotrem ngin le ke ki bodon kam